Shubor nakaslem jong unongsan hima. Shikin hon ki hati klau ki badan kompasan teli ai kilawan poi hasnong kalong hakapor shiteng miet jong ka hendriu tarik layat hu bakini ki hati apreng jong ka miet ki layat ling ba kasnong badan bok ki klem penjot ye ki yeng ki sam kat kum ki telong khubor belayo jing tep layat hu bakini ki hati ha ka step jong ka hnyo tarik nen ka si thoding kilapoi sa hasnong dirang southwest Khasi Hills district ha ka ba kila penjot ki jing thung jing tep bat penher serngiuru ye ki pat ba nong song snong Hakabaya day bat kaniye nakaliang kipat ba kila kerpat ya ketenat badai pet bakin wan kloy syakate ga jaka kenang bakanum dan ke jingja ka basngosi arta ru kumbalong menta kite gi hati kidang dan hajan kate kesnong